Sesuai pakai niat keba keren syushu keba perskem syu pangka jingdon ke jublay. Kau ngitip pertanyaan ka teleological argument. Te yakni latip ka ka intelligent design argument. Intelligent mut start design mut katoi ka dur ke bala snaker pang. Ka dur ke bala design bah. Te telio mut kawan nak ting Greek ke mut ka dur ba thau ka pang bat logic ke mut kai ka sting start ba hikai bantai nia bat ba pisung nia bahai ki baro. Te kini kania ka ong ba ka jing thau dur ka ba rinti janai bat ka ba internet bah ka kadau syai ba syalendet udan unong thaudur ba syempang bat ubadan jing tu. Te ba hipai ya kini ka podium pi baro ki ba syong ni episode tu hi ba udan misteri ba snai kadi. Bat ba hipai bahai ka dur ka da jing ka episode tu ba unong snai kani dei ba kumni kumtai. Ne di betibit. Di budan ka idea. Di budan ka jing start. Di budan ka ka sap ka tren ba ula ba snai janai ya ka hadu kat ni kani. Ladang nga mentang ong PM kani ka sudat hi ka pasti kawan ka sudat hi ka pasti ka suan ka su sno hi ini kita orang mengangala bi dan jinjuna ini te kumjuru kani kani kalau bahangi puli ki ba ki belong kin jamet ki ba wat yang ki briero abangi puli ni songtho ba shalendet hi ini dan ublay bo tau blay long ba start bala penbu baik burenti janai ki berkoi kin long ki ba itna kemuk kadan kata kajing troi ke juga kadan kata kajing thau kajing troi ke kerpang ben pelong dur ye iwe bin long kumni te kawai ni nuksa to king i spang ka kan spang ka portei spang ka portei kawai ngi tip hi ba ka portei ba ka sngi hi baro la pun sedien ha ka hau ha ka i bam dani ai ba jo ka poro lom no long ba ba ngi pini ba puli pa school ngi suthu ba ka kini ki met beneng ki dan ka jing jingai we ne no way ba fitim nem kawai ka jing pla ka long ba lada ka perthai ka jingai tampalat ban nakani ka jaka ka bakadon menta ka sapen klem no ka sapen prano sapen jot no eka ni hadu kata kalong kata ka jing pla jong jing bu jana jong ble lebu berhenti ba perthai kan jingai bi tik kata kilometer ne kata spa hajar kilometer nak nakas bau benai ron jingai nak perthai hadu kata ka benta ka biang ba kanum da kanun ka jing thot iwe pa tim ne balada benai jan ba sa perthai ka warra ka mai ong ka high tides ka jing at phulung ka durio ka jerong ba ka klan ba mablai ka bortan jong ubnai ha bu jan ka perthai utan ya ka utan ya kemut upen ura ka level ja ka bat ha ba ka jing at phulung kawan kawan ka tap kambu ni ke ya ka ringko menaka ke bakaju tap ke bahaju ka poro habangi perkhat abangi pe ila ka jong jing imru ini dan ki khana mi shwang di snow school ma bangi dan ki kinja parsi ni tai ki dan ki khana ki ba ubrio teng teng ju ai dau ma bong boleh umbu ka khmat jong asyadien kenang bang aduk suk bala dawan menu nadien ba atak dei bang andum menang banyadai la jong ni kita ki khana di snow boleh ai ngatang artli ki kti de yo so artli ki pon ngakam yo betre khambun boleh ai ngaso ka tadi kejap dem ai kata kata boleh bi andai kan ma ba kai ke bo bleu thau dei ba thau kerpang hatar kom ba la itu hi ba kalai ni kalau ka biang bi tik na kam ta kai ka jing dan kam ka jumi but la da don the way po jing thau dei la da ba dei na lo tu bleu ta te kala ban don kai ke ba don defect kala ban ka ka jing tu na te ba ju ka poro mo ngi iru spaki ayom de nem ka pertei la snak nang tar kom bo bleu la bu khna ba ka no siliang hatar kom ba hapur ba ka syat pelun kan wara kai kan wara ki ayom kan penmi ka telang kan penmi ya ka liur penmi ya ka perem ki berkala ka porthai ka bet bitun kam tu kam kanum dan jingin dan betang kawi ka ayom la da shit la shit ber syeta la da kret la kret ber syeta la da terkong la terkong be ni blei pelabu nang sebak tor komba kani kan kelah bat kani ka jing kelah tin kan ne bisbak hadu kata ta posnem te dan sibun ki ke bangi puli la ngi puli pangkamet ka phat la diro ngi ihi ba ba kadon kata kajing pelak ba pelong ya sibun ngot ba pelong ini bingin syayong badong makani rekam dek ba suja ringkat don menur ba thau don menur ba pelong ini bingin long kada unor Islam
nak tu kalau nong ke ba kendai dekat ke ba ningkong basau ong ba ki beneng ki pen benai ke buram ublei ka sahet beneng ke pen i ke jingle ke keti jeng u ka wei pa wei ka sngi ka yai pin benai ya ka yai pin benai ka jing keren bat ka wei pa wei ka miet yai pin benai ya ka jing tip om dan ka jing keren lem ni ka ketien ya ka jing sawa jeki om la ban ya sngo uksa jeki ula let mi lingba ka perthei baro baki ketien jeki hadu ka bakut ka perthei haki ulabu ekatenable tebenikel ya kasi nur wai sam wom no ukren pa wat la dangi mi snow ka sur je kini ki met beneng je ki klur jangan ka portei ngimna ban ngin juga por ngimna bangin yenang banyak keren berkiru maka iptipnya kini ki pin bena ya ke boram juble kini ki keren ki perta ba ublei udon ba de mo uhi ba tau ba prolong ya ka jinglong ji te kani ke deke ek ba unu norway sam ujo ya kani ke jingsha penki ni ke jingsha kata haba u study ya ka perthai ya marian do badai hangni iba babun ba ki scientist khamtam ha kani ki por menta ki sedang ning kong ha ki puli ki sedang da kani ka linti jo ka jing bam ngai hande po ondak la pendep ya ki puli jo ki kesepoi ben kelalong ki bangai ma blai namar ba ha khadu hi ha ki study kimla ben kiar na kata ka sakhi ka baklau tame ka bala bu do ble kimla ban chu kiar kimla ban chu tap mala kimla ban kelut ba khadu ki haban pediang ya kata ka jing shisha ke jong ble but ha kan si ki po mata te ki bun tlingut ki scientist ki poi ban glong ke bangai but ha ba ki nujor ya kata ka jing shem juki but ka bible ki shem ba tang ka bible marwahi ka bai stream ka bai hap ka ba ka don kata ka jing tar kata ka tarjur ka long balance kat kum kata ka jing shem kat kum kata ka jinget kejoki ba chushur nanti kal nong ba prat ka balai ba sa no rai sam haba u puson chipang ki ba kra ki ba itnat ba haba unu joy dedi wong nga ba ka sngi ngalong ayu kai manga ba ki klur ngalong ayu kai manga ba hati ngalong ayu kai ngalong wei nek pring kini berkhot nga ngamlong wong ngalong tlat ngalong berit ba na pring jing tha ba tang ba wa ni wong no wong ba wah abang perkat lagi beneng jemi ke kam kisah berakti jemi ubena hi keluar ke bamelabu ubriu ulong ayu bamikan mau ukun ubriu bami wan kem oh na pedeng jing tau baro wang so lingo ba haba ada ban tau itnat kate-kate da ka jing buram ka bakra handai pat de tang yang amarwai ba ublei uwan wa de tang yang amarwai ba ublei uwan ban kemi de tang yang amarwai ba ublei kuwa ban wan nyekeren kuwa ban songkai de tang yang amarwai hi ba ublei habang apet shinu wan ban wat wan wang ngadi wei tarik ke bangi pusat de hang ningi itu ru ba de hang tai ru ngisa sempang bangi de ki ngi de kita ki jing thak be kerpang ju ublei ba ublei la thau ngi hakai hakadur kejum bat ngiru abangi pet ila kejong kedur kedar ngin ngimla ban len ya kata ka jing shisha bangi long ki jing thau jong ublei takadaw hum ki brief tip na bangi dan hapadeng kanu no jing shep ting no haba poi kanu no jing kendit ngom no wow ku blei hato ngiju persyang hato ngiju hikai lidi bangin perta wow ku blei hato piju hikai ki khun bakin perta por bating khun ong wow ku blei naturally kadang kata ka insting kadang kata ka jinglong ke ba temrai ke ba pelongi bangin perta klem perkhat klem tmu klem dan kata ka jinglek kenang dai ni kaang wow ku blei balai namara blei la da benbu lupai ka mati ke jingu hapo jengi maka mati jong jing tray ke ju ka pin kan mau yangi bangi long ke jing thau ke ju